Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasam kelawan thau jakabiang nakabanta ka jingtmu bansnaya ka tempulen haga than langpi kabadon hakapu jong ka West Khasi Hills bat kamrum hagini ki khinda sngi balala. Layo jingtep ki brew na Assam ki balawanda artli ki kali kilalet hakawai ka jaka ya kabla tep kum ka senri kabadon hajan ka Kamakhya mandir bat kilak thau lawo ya ka te ka jaka. Kani kala penlengo iki babun balang namar ki menteri rangba na Assam bat Meghalaya kita uhimanta beswa sarma bat ukonrat ke sangma kila penlong ya kajia kenduk lang halangpi haga khathen riu tare unai weng arhajar arpawei halor ka jia kren pen bet pun dakaba pen pauru bakat ba ompat la banya pen bet ya uput usam upatikna kamdei bandon kanu ka jing pentrei ya ki skim sarkar lakadei na Meghalaya ni Assam bat dei banya pentep markaliang Katkum ka khubor na kinang yalam ke himanong mensa kilaya thu bakatei kala jia hakalai phawei tarek naitung arhajar aphoar bat ka khubor kala ongru ba ka jingtmu jong kitei ki briu na Assam ban wan thau ya katei ka jaka kalong nakabanta bante saya ka wei pat ka tempulen jong ka Assam ha katei ka jaka kilaya thu ru ba katei ka jaka kabala wan thau da kitei ki briu ka Assam kadei ka per jong ba bines nong ba saupu prasnam karta nakasnong langpi bat ya katei ka jaka jong ba bines kidon henriu teli ki long yeng jong ki wei pat ki jaj ban riu ki balalet bansna yeng sna sem jubor Chuchu kila ongru bahalor katei ka jing yai beteng jong ki briu ka Assam ban wan le jubor ban thau ya ki jaka kila let ru ban pentep che ki bor district jong ka West Khasi Hills Kila pen pauru da ka baong balada ki bor district la ne ka sarkar jilla kimla bantu klar halor ka ne ka jingle jong ka Assam nagalyang jong kinong shongshnong kashnong bat ka hima kilong ki balakloi banyang persha bat horket hordang kin omailat ya ka sarkar Assam ki he pulet jong ka West Khasi Hills pat habakren haunong tho khubor halor ka te ka benta kilaya thu banakalyang ka jongki hadien bakilayo jingtem marmar kila pha token ha ka ba kila lab bakala don ka jingwan jongki brew ka Assam ban wan thau ya ka te ka jaka bat kila de pentebru ya ka ne shaki bor bahalor